Kublai bi baro ki parlok rawan sap sakani ka wi padi ka jinga kop khwai khabam kabala panyai da ka senrop lang fishing group kani ka jinga kop khwai khabam kande hawa ka pung jeng ikong ar penggroup kan caka kande hapo maulengat katarik kande haka ndru tarik benai bakhat ar jar opsan kata la singi sajain bat kapur kande kandai siteng men step hadu lai beje janmit bat kador jong ka tiket kande tang news pa shiruyang wi khwai Hoit ka la mention bat labu ya ka heading da ka khwai khabam henry ka price pat kidi ki hit. Isama first prize kan de saulang, second prize silang, third prize lani balai silang, pasau silang, pasan san pojar ban riu ar pojar. Ban lada ki parlok ruan kimyo ya kini ki prize ki basyak khmat kino penyai ki lapan kre ru na ka benta jengpi ya ka consolation prize. Kata nadu uban kong du kedan bar pon dang yo khatsan spa wei parlok rawan di ladep the dok hat mai shipo kuntal haka khalai trik nai bakhat wei arjar opsan haka pormen step but in ticket but bu jaka haka santrik benai bakhat arjar opsan da u temporary sticker haka por khat ar beji u temporary sticker untri kam tang hapo sikenta dan shim jing thau ya ki dok kha silver cup sha ban sa jing bam kat ba padei ke por khwai sisin baladap ki price ki rawon kum dei hok chu ban ujor di kamtala maham I tenge ya da ka shnong ba numsha ban di lene di kia ne di jing di bapen buai ladalap dan kuna kebahe bat nakabenta ki paralog baro ki pait ba ki baju sotanat nakabenta ka lagi jro sam hang nile ki diga pa sotanat bat ka ba hit adu kata kata nakabenta ba yo hakadan banungkong hakati ka lokidro unyo da ka pick up lane ka local taxi Shillong region lane ladam tre ya gite ki arteli ki option laru ban sim da ka pisah du pralak tengka bat uba arlang ubalai shilang basau sanpojar basan arpojar bat kador jong ka tiket nagamta ka tikalo kidro kan de lai spa si tiket bat san spa arteli ki tiket bat nagamta ki jing tip ki babania pilar bon phone hai kini ki number ki baladon hai kini ki notification takatahi blai shibon